ka Pyrthei TV. Ki Khubor na kimat tungin ni phai ki Khubor na Jylla kat kum jing penbena bala soi da secretary jong katanat home police ka sarkar Jylla uba serial vd dengdo la pentep bana pedeng ki Kylleng jong ki officer IPS bala minjur da ka empanelment committee jong ka Union Public Service Commission hak Jylang ka bala long hak artarik Jymmang arzar arpsau pat na ka benta ka jing pentep pat ba ulat ke Jylla ulam minjur bantung ya ka kong ida shisha nongrang ka officer IPS naka batch jong usnem shiajar khandai spa khandai puar ka babat minta kum ka Director General of Civil Defence and Home Guards Shillong kum ka Director General of Police ka Jylla Meghalaya naka benta ka samoy kam ka baar sinem kata nadu ka arpho tarik Jymmang arjar arpsau hadu ka khat khandai tarik Jymmang arjar arpunriu daga jingthrang ban kintiyo ya ka puli puthi UMLA barem ka Mauren Keneng ubadairu Chief Executive Member ka KHADC uba penyat sings im mendaga sngi ula play pat ba ya ka kamera class ya ka ba ula penyo men ba udang dei UMLA ya ka ni ka kamera class bala play pat ba kadai Hasin Rose Secondary School Umpling Shillong ha jinga dan lang urang ba shnong upadar ka paresh Umpling kinong hikai bat kiwede ki riurang ba Katanat rijiri jong sarkar Jylla kum shibenta jong jingpen kre ban penlong ya kanong ba Shillong kum kata ka smart city leng ba katanat urban affairs kala long ba lakloi ban ai jaka ya uwei bar Jylla menshna petrol pump ha hriu mer kani ka jing ai jong katanat veterinary ya kate jaka kalong man ya Kylleng bat kawei ka petrol pump ka badan ha Anjali na ka benta ban pen kelot ya ka sor ha ka jingpen kre ya ka smart city ban lait na ka dhengkali Menteri Sarkar badai pet yang tenat rijingri uba AL hek ulapan pau baka jingkiu ka baido sniang kadai namar baka Jylla Meghalaya kam shimla satyaban pendap ya ka jingdon kam bat ka babun kadai ka bawan na ka shabar jong ka Jylla kuman syukdau baka baido sniang menta kala kiu syaka saus pa prapo shikilo ya ka balas dang ban pen kiu haka nyau tarik menta ubnai Jymmang ha kawai ka jingjia kawai ka kali kala kemding kinsan bat ingkong kat ba ka dangmut ban let bu ya ki passenger sha umroi nongra halat ban let sha kakat lingsun Ribhoi district kada ka jingjia kala jia menta ka sngi ka shpau tarik Jymmang bat kam shim ladon ka no ka jingjia bas ngusi laj no tang ka jingdu nong utrai kali kat kum ka jingya thu laong ba ka ni ka kali menta ka step kadang thmu ban let sha umroi nongra ban let bu ya ki brio na kashnong maubang Ribhoi ban let sha retreat center minta pat ginya pha sha ki Khubor na Kylleng kari Kamentri rangba jong ka Jylla West Bengal ka Mamata Banerjee kala ong ba wat lada kan sha khot snobha ha ulat ru kanum tre satya ban let charaj bhawan ka jingkren jong ka Mamata ka dei hadien ba ulat ula khot snobha hi pat ba bakin wan pet ya ka video ka bla ring leng ba ka CCTV ya ka ka bla jia ha po raj bhawan ulat ula khot pat ba bakin wan pet Henry ula kren shai ba onum sha ya ka mentri rangba ka West Bengal ba ya ki bullet bakin rung ha po raj bhawan ka Mamata kala ong bakat kum ka jingsha keno ulat ka long pop ya ka wat tang manlet shong marjan bat uru ki Sipai Border Security Force ki badan ha khapot jong ka West Bengal bat ka Bangladesh kila khangkot lut ya baro ki khapot namar banadu kala sngi ublai kan sedang ka jinga thap vote ha ka kala ka basau ha kani ka election MP Lok Sabha ha West Bengal shwa ban penmi ya kani ka hukum ki he officer jong ka BSF kila let pan jurup ya baro ki jaka ki badan ha khapot Tang Maria penbena ya ka result jong ka class 12 ha Assam kawai ka khana kalbutat jubor ya la jong ka jingim namar ba kam smohun satya ya ka result kani ka khana ka khmi lenti bakan poi ha ka first division henry ha ba kala yo ya ka result pat ka poi sha ka third division kani kala jia ha Tinsukia district but kani ka khana kadai na Margarita College kala phasi ya la dia ha ka por ba omdan manu ru hayeng jong ka Manipur class dang manshim ya ki lat ki lenti kumno ban thau thma ya ki aka ki bla julor na ka jinga kan art ka bla ne palat shisnem
Kajing akan art ya perjat ben Rio ha Manipur kelas dang ha kalai turik u Jymmang arajar arkulai bat hadu mentaru kadang ne Henry kalakam jai pat. Ka Manipur kelas dang ban penlong ya ki babon ki program ban pen kala dur biang sa hisien ya ki jinglong jingman jong katai ki Jylla nakaba ka long mentah. Ki pulat ke Tamil Nadu, kilakem ya uwe YouTuber Felix Gerald na Noida, jong ke Jylla Uttar Pradesh. Bat anwan ra'ayu sha Tiruchi hadin bala yo jingbit na magistrate jong ke Noida. Utei YouTuber udai uwe na ki baka cybercrime police kala lap ba udon kti ban kren tokmet ya ki pulat kentai. Udai uba penya ya ka YouTube channel kabala tip kum ka Red Pix 24/7. Mentapat ninya phais ki Khubor na Kylleng ke Pyrthei. Ki bor sarkar jong ke Canada ki lapin ken ria e ki nong shnong ki basong basa ha ki artli ki jaka ha Alberta province na ka daw ke Jimpur ka ding ke bashir khai ka ba amla shu man penlip. Ki artli ki jaka bashakta na jimplo ding ki long kam Fort McMurray wat ka Sapre Creek Estate. Ka Interagency Forest Fire Center kala pentip pakidon hadu shispa khatnyo tali ki jingjia uploading ha Kylleng ka Canada but nakini tang lai pulai tali ki ba kilala ban penlip ka jingya brio na kadaw jingshlei ha Afghanistan kala poi hadu shispa san phamut ka jingshlei ka bashir khai kala jia ha Backland but Takhar province ha ring jingjia kila don ta ki jartali ki yem brio ki blajular nolor ka jingshlei kala khiru ka eryong ka bajur ha ki babon ki binta jong ka Afghanistan na ka daw jing ther palat ulabba bakhlem sange binta la ka tu ka nisngi ki pulat jong ka Germany kila pen khre ban tam ya ka je khi ka bajur ka ba ki noya khi kila khre ban pen long ha phlau jong ka karkhana ka Tesla ka badon ha run haid ha ka sing tho ding kalami ke jing pen ibor plan ki pulit bat ki paj ba ki ba ya khi ha ka ba ki pulit ki haban siat dakal air pen sat khaman bat ki haban bom ban tiet na phang bat kum ju ru ban sanret da ka ban pen prai ki paj ba ki pulit ki la pen tip ba ki la don bonut ki noy ki bala men saw bat kum ju ru ki don ar kuingot ki pulit ki bala men saw ka jing pen ibor kalami hadin ba ki noy ki la persang ban rung ha po karkhana jong ka Tesla ka Israel kelapin tip ba unoyalam ka Hamas uyaya Sinwar dan Satya Harafa bat hadu menta kimpat yo jing tip hai udan khamen shwa ka Israel kla yo jing tip ba Sinwar ure ha Khan Yunis hapo ka krem ka badan hapo khando henrei haba kimlap kila antat ba ula banri Harafa henrei Harafa ru kimlap yu ka Israel kla thwet yo Sinwar bat Muhammad Dave na do ba ka sedang ban hiar thma ha Gaza henrei hadu menta kimlam kala kam ba ki dei te arngot ki noyalam jong ka Hamas ki ba pha her thma ya ka Israel ha ka neutrik u risaw arjar arkulai ka United States of America kala pen bana ba kan pha biang ya ka song jingrap ka ba $6 million ya ka Ukraine ha ka song jingrap ka ba minta ki ron bon ki tyar thma ki ba ka US kan pha sha Ukraine nado ba kas dang thma hapren ka Russia bat ka Ukraine ka US kalaya rap ya ka Ukraine lapalat sampawai .9 billion ki tyar thma kito hilong ki Khubor na kimat khublai